Sa sisin pat lembaga ni video ngakuat ngawer pat ngabdiang sa pi ki long kemi ki long kpa ki kun samla shinrang bat kentai hang ni puk abri nyau trap kai kata ka benta ka bang kwa ban share ngakwa ban penpau ngakwa ban wanra ngakwa ban pensapriang hakani kapur le se don ki bas ngau tanat don ki bom sau tanat don ki bas ngau yahap don ki bom sau yahap te henrei WhatsApp ya kata kajing sau tanat bat kajing bom tanat ke jongpi le se katu kat ne yanga handai shim ya kani ka benta lada kalong kajing hikai kalong kajing pen kendit benriu kalong le se kata ka ban pen ken mau yangi kom kari bekejat benriu hang ne pok ka bri nyau trap le se ngihap ban pen sapriang ya kani ka kubur ngihap ban pen poi haki tendong skor jong iwei pe iwei khnang ba kibakum kini hang ne po ka imlang ka salang ka jat beriu nyau trap ka jongi kanum jesu nang ne shakmat kalong ka basosi kalong ka jing sngaw diaw bat ka mensim ka basnyaw khia ngapen pau hang ne kalong hadin mga yui ya kata ka jing yabam habdeng pramangi bat kata ka jing yabam habdeng pramangi ka jing yabam prakasi da ki ba ngimla ban pen syong nong rim da ki ba ngimla ban wanra ki jing pen sisa le se kala ban dei tang na ki jing mudur le se kala ban dei na ki jing bisni le se kala ban dei na ki jing lorni bat kala wanra kata ki jing duknong kawan ra kata ki jing yabam pedeng pramangi bat ki bakum kini ngasau ba kala dei kapur bangin pen kutno kala dei kapur bangin penkut no namar ba ki bakum kini ngide ban sotu le se ki don haki khana puris kam jong kabri nyau trap ke jongi ki ba ki long shwa man shwa ki lawan ra ya kita ki khana puris kam bat ngishim ya kini ki khana puris kam le se pakandei ka parsi bat baling ong bakani ka khana puris kam kalong kum ka parsi ngidang yu i hakani ki sngi baka wei na ki long yeng produk prasnam ki jongi ki syak thang bat kala tepei ke yeng ke jongki tang na ka dau kata ke jing mudur bat subah mensono le se ladangi don sis pangut ki nong snong hang ne po bri nyau trap don uweiru ubala ban pen sisa don uweiru ubala ban pen tikna don uweiru ubadon ni ke jing syampang uei utau mensono Henry habangi yakran sepang uplan bangi yakran sepang kita kijing mudur ki jongi ni sngaw thu ba teng teng la dangi pensong nong rim kini kilong ki parsi kini kilong kijing pen kelanya ki jingmut jing perkhat ki jongi bat hangi ki batlot le se ki jingmut ki jing perkhat ngisim penban ba kilong ki basisa bat ngishim penban hagi jing mudur bit ki jongi ban penjot ban penperah ban pen mensau bat ban penrit mensim hi ya ki perdok praslam ki jongi ladangi don sisa ya tau tlen ubala ban bam ya ki mensim briu leng ba ki briu balai kat ne jelai upoi ai hang ne pok kari kasi balai kat ne jelai kita ki mendari balai kat ne jelai ki wei pat ki jat benriu i kemban ngutli no ya kejat beru kejongi i kembangin sakalalong ritpat hala kejong kari balai kita ki badon ya utau tlen balai kita ki banget ya utau tlen balai ki bam no ya kini balai utau tlen kasi ubam tang yo prakasi namar kata ngasngau ban kentu hang ne kalong bakal dei kapur bangin penkut no ya ki bakum kini ki jingat bit bangin penkut no ya bikum kini ki jing mudur bangin penkut no ya ki bakum kini ki bemla ban pen sisa ki bemla ban pen tikna lah khmat jong kaan lah khmat jong ki para beliau kata kedai ki jing kentu kepada kalian ka jong bat balai ngaong ka parsi menta lada ka wei ka long ying perdok persnam ka jongi ka du no ya la ka jong ka ying kesem tang namar bayat kata ka jing subah ba ong mensono tang namar bayat kata ka jing lorni ba katai ka long ying kadai ka bari thlen kata ngidei ban sotu ba dei
katu ka long yeng ka ba syak keno ka ba dei man syok no lani om dei katu ka long yeng ka ba dei ba ritlan hanrei kitu ki ba don bentah ban ye shim bentah ban kawang mau ban lentham mau ban keno ban tharai sniu ban bishni ban lorni kitu ki dei kita ki thlen paka kita kitu ki dei kita ki nong ritlan ki ba shisha namar bah ka mensim ga jongki ka don ya kata ka jingpi huin ban bam yo para kasi mentah ki paradok prasnam ki kelai klem yeng klem sem hatu kata kam dei ka kam men syono komno ki syak keno men syono kala da ba klem yeng klem sem mentah bat syak keno men syono ha kita ki ba penduk no ya ka yeng ka sem ga jongki kitu ki badon mentah ba shim mentah ban penduk ya ka yeng ka sem ban lentham mau ki dei kita ken kita ki men syono ki ba paka bat ki nong ritlan ki ba kensha tam hapo kari kasi kala dei ka por bangin penkut no le se don ap deng jong pi ki ba ngat ya kita ki kam IB kita ki ong ba katei ka dukan katei ka long ying katei ka long ying lani ka dukan ka ba IB le se la dang pensyong nong rim ha ka juk jong ka juk science menta isotu ba kita ki dei ki food poisoning kabala banjie yang a kalak banjie ya pi kalak banjie ya nu hang ni puki mlang ka salang la rangi thaus new bok namar lengba ka jing bakla jongi ban kle la ne ban shet jing shet kuma pi yo sngaw kuma pi ju yu i padon ki babam ya ki tit bat ki prisnam bat ki kala kum ne kum tai bat ki du no wat ki mensim kita ru ki dei ki food poisoning telata jie ki bakum kita ki dukan kamut ba pin kono no ba ki dei ki nong IB keladon kawai ke jingjie ha kawai ke shinong ka bangam kwa ban pau kerteng ha bangan lit kai bat ki perlok ha bangan lit thit kwai ki ong nga ko ba PS wat ju thit kwai klumar namar ba katei ka dukan hang ni po shinong ki bun ki men IB wat ju di sha klumar wat ju thit kwai klumar hakum kata ka por ngong iki pen i ya nga ya kata ka dukan ka ba pila ju yo snga wat pila ju bena ba katei ka dukan ka ba ribi dan ni ka nong IB endaki la kedau yang apa kedai kedukan tang bawat ju ong ai ngong oke nganem ong ai bat ngapet lada kidai sya kinong IB ngahi ngan yap bat ngalit di sya khnang hiru ha kata kedukan ngalit bamja ngalit di sya khnang kata kedukan klem GAA hiru ya nga bat ngaso tu syai menta namar ba lese kata kedukan kedai kedukan keba kejingdi ya kedor kaya perna kiwei lesi karkom shet ka kambang ya kiwei lesi ka jingle khut ka kamper na kiwei katu ka mensim pihun ka dehi gitu ki para bayesyong dukan para marjan namar ba ka dukan jong ki kamyat hari ka dukan jong kani ka wei kayat ba komno ban pentron ya ka kamai ka kaji komno ban pen herdor ya ka kamai kaji ke jong ki ya ka dukan ke jong ki dei ban priang da kita ki khubor ba kani ka dukan ka dei ka dukan ka ba IB hang ta ki briu ki ba nget biet ki rit mensim bat ki menut su ban di sha de ka ei ka bang kwa ban ong kalong ba kataru ka dei ide ban sotu ba mano dei no IB ha kata ka jaka kita ki wei ki bamyat ka dukan ne kata ka dukan ka bayat ba kadukan ka bayat ba ka sya keno nong IB kadukan ka bamyat ka dei ka nong keno haba kum ta mano nong IB hang ne hatu kam dei katu kedukan ke bajai tu ke balik si ke bang mensyat bahe tang kador tang namar ba kamyat kedukan joki ba bisni bat pihun ka kelalong nong IB penban ketu kedukan ka IB da ka ba ka pensapriang ya ki khubos niu ya ka ni ka wei kedukan bat ka penlong ya ki wei ba kim nutsu ban wan bam wan di sha ha ka ni ka wei dukan dei lor kata kan rim ngide bersotu menu nong IB ya kini kejaka namar kata ngide bersotu menu nong IB menu beritlan TKI ke pengakwa ban penkut hang ni kalong ko ki paradok prasnam kala dei ke por bangin kendit penriu ya ki bakum kini bangin nem syak ya lambakla bangin nem syak pensotu bakla bunsin hapok ke jat penriu nyau trap ke jongi namar ke dei ke jing bisini kedai ke jing pihun bat ke jing lorni lata yau kena samla
uba lek se uwan ying damit lek se ulit haka belah ka singi ulit tray sitam ki paramarjan ki jumlin ban kono ba utei uwan di kiat utei uwan di drugs utei uwan ya khalai lani utei uwan syangtu kata kade ke jingmlen jongi ki paramarjan hapo ka jat benreu namar bangi em ke jing lorni bat ke jing bisni ya ubreu ubala don breu uba lek khut uba lek style ngila banong lek se ube eki kam ki jam shani shatai bat upoying steng mit ki paramarjan nah ha ke jing bisni bat ke jing lorni ka khubor ka ban ningkong ka ba kipen sapriang ka long ba utei ubreu uwan sang kenthei udai ubreu uwan kit kenthei kata kadai ban pensniu ya ka long ying jong kiwei ya ubreu pat ubala temen uba ijaying uba itingit ubem phong gi jan gi barem dor uba phong gi jan gi ba malu mala lada ka belah ka si gi jong u hap ban poying damit bat upoi sibuk menta lada upoi ying siteng mit ki breu ki lastang ban keno ba utei udai unong ai ksui utei udai uman syono ulit belah man syono pet uwan ying damit hangta mi kata kejingya lorni kawai ka ying lit pasiaw kawai ka ying kawai ka skor ka pasiaw kawai ka skor hangta ken kami kejingya bumper do persnam hangta ken kami kejingya bumper kasi de namar kata sange mardor ko parari bayi namar kene kanum tei dalairu nam takari bikechat bro re kawan ra ban ya kejing ya bam pramangi bat kawan ra ban ya kejing ya bisni prakasi habakut ya bam mangi prakasi nang yo nong pat da ki nong wei sisni de ka ai ka bangakwa ban kentu sa sisen na swaman penkut kolong wat nam siawi ai la da pis sngo dei ya kan ni kejing kran ba kejing ai jimut ke jonga priang ya ka pada ada pim so deiru wat nam cawe ai rei nga share bat nga ai jingmut ha ka ju ka por ya ka ai ka badon ha ka mensim ka jonga rengkat ke jing so khia ha bang yu i kini ki ai ki baji ha kini kisni hang ne po kari hang ne po imlang salang ka jongi